Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bokong san jong ka khubor menta ka step. Penpau Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ya ka jing sngongu shaki nong kong thong na Meghalaya namar ka jing ruai yau bai bakila thau kerpang na ka benta jong u. Ya kendo kishipai ka Border Security Force India bat kishipai ka Border Guard Bangladesh ha Shillong ban ya penbet yiki kam ki bedai bat ka shong sok shong shngan ha ki than khap pun. Bat sedang ka dorbar tlang jong ka yin dorbar thauan kari India menta ka sngi anya kren ban pediang ya ka Farm Laws Repeal Bill 2008 ha ka sngi ka baning kong. Hashwa ban phai shaki khubor ki babnya nginya shashkor ya ka ne ka jing na ka badon kam. Katba ka India kalala ban thau history da ka jingla ban ai pala chispa klur tali ki dos jong ka dawai tika COVID khat khandai ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khon ba khmat e bat baro ki to ki bala shim tika ki bala penlong ya kari ban poi shakani ka thong wat la ka ta ngi pen kan mai ki nong snap jongi ba ka jingele persha ya COVID khat khandai kampat kot satya ngiyai kan tu ki nong snap jongi ban shim tika pura bat ban yarap ru ikiwei ban le shim tika Hakani ka ayom lekman sngaw ban buot yakini ki kam ki basuk deng ya ka mask yang jngai na ki weipat bat sait khuit bha ya la ki ti bat ka durkman na ka benta ka jingtep ka babnya halor COVID khat khandai pila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyau pra not sawan riu bat iwei not nyau san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not pra bat iwei not nyau not ki khubor ki babnya Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ulapan pau ya ka jing sngongu sheki nong kong thong na Meghalaya namar ka jing ruai yau bei ka bakila thau kerpang na ka benta jong ula ai khublei ru ya ka sarkar jilla ka bala shim khya ban kantiu ya ka ne kishnong kum ka wai na ki jaka jungo kai perthai ka bakham kong san ha ka jilla Modi ulapan sengaw ya kani haka jubab ya ka kerwo balapan mi da Menteri Rang Bak Conrad ke sangma leng baka Twitter bat ulaong baka sarkar jong kalong ka bala kloy ban yarap na ka benta ban kentiu shu ya ki kam jong akai perthai haka jilla Meghalaya ulaya ro ru ya ka tamasa ki sentiu sheri ka badang shukot shen haka jilla Ka Border Security Force jong kari India bat ka Border Guard Bangladesh ki balong ki sipai ya daput jong kini ari kila penlong ya ka jingelang ba ASEAN chisnam jong ki hashlong ban ya penbet ya ki kam ki bedai bat ka shong sok shong shngan hakit hain khap put kari India bat Bangladesh ya kani ka jingelang lasdang na do ka arpon nyaw tarik menta ubnai bat ansaput kut no ya ka menta ka sngi la penlong ya ka haka Frontier Headquarters jong ka Border Security Force Shillong Kimat ki balaya kren hakani ka jingelang ki long halor ka jing shalan tu iki jingri ka jing khai tu iki drug bat ki wei ki jing di pun buat ki pisa thok nalor ki wei de ki kam ki bakta ya ka shong sok shong shngan halen ter uput usam ubapya ya ki ne kiri Menteri Rang Bak Duk Narendra Modi ulaong hanin ka sngi baka mensiam jong ka jing rakhe ya ka Amrit Mahotsav ka bedai baka jing rakhe ka jing dap nyaw pusan snam ka jing lai luit kari India kala so thiet bat sapriang hakaleng kari nadu maki dorbar shnong hado ki dorbar thauan kari Modi ulaong ya kani ka jing kran jong leng baka man ki bar ka bala pensngau pai ba hanin ka sngi leng baka All India Radio Ulaong ru ba usno kmen shika dai baki program ki bedai ba kani ga jingra khe ki laya shakhmat shai nalor kani Modi ulak dau kerpangi ki lai tali ki jingya kop ki ba ulak kren ha ka man ki ba jok ubnai bala dep ki bedai bat ka tho jingrwai ri ka jingdroi ki rangoli bat ka jing thawi ki jingrwai kan oi thia khun ki ban pensan pen khi ya ka jing ri ha ki khna ret Hakani ka jingkren Modi ulapan kan mauru ba ha ubnai no apra ubanwan kari kan sarakhe ki artali ki sneaker pang jong ki sipai yadari ki balong ka Navy Day bat ka Armed Forces Flag Day ulaong ru ba ka khandri tarek uno apra kari kan sarakhe ya ka jubli kisyar jong ka thama ka balaja ha usnam khat khandai spa nyopwei Modi ulakan ma ki sipai yadari bat khamtam ikito ki bala pha ya la ka jingem na ka benta la kari Haka jo ka por Menteri Rang Bak Duk kari ulakan tu ki pai kari banlong ki bapikir bat banlong ki bakit khlie ya ka jingpang COVID khat khandai namar kampat kot satya Ka BJP ka lajop da ka basuk haka Tripura Civic Election hadian bakala job arspa khat nyaw seat na ki arspa arpu artali ki seat balaya aireng
Hakawai pat kaliang ka CPIM kala job tang lai seat, ka AITMC kala job tang shi seat, bat yakawai ka seat pat la job da ukur tang shimet. Yakani ka election na penlong haka arpusaw tarik mentau benai, bat ka jingyaw vote kala long henin ka sngi. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ka sarkar India kala khot jingyalang ya barok ki seng sang perthai hinin ka sngi na ka benta ka dorbar telang jong ka yung dorbar thau an kari India ka bansas dang menta ka sngi. Unong ai khubor ka All India Radio ule thu ba ki bele don lang hakani ka jingyalang ki kenthop ya unong yalam kalyang sanshar ha Rajya Sabha u Piyush Goyal, unong yalam kalyang persha ha Rajya Sabha u Mallikarjun Kharge, unong yalam ka seng Congress ka Lok Sabha u Adhir Ranjan Chaudhary, unong yalam ka NCP u Sharad Pawar, nalor kiwei de ki nong yalam jong kiwei ki seng sain perthai. Ka jing thmu jong kani ka jing yalang ka long ban kentu ki dikhot ka parliament ban wanra ya ka jing tai ya ki mat trai kam da ka jing sngo thu jingmut khnang ba ki kam kin long ki beyat be yai renti. Hakasngi ka baning kong jong ka dorbar telang ka ing dorbar parliament ka ban sedang menta kasngi kamat ya kren ka baning kong e ka long ban terwa ban priang ya ka farm laws repeal bill 2008 huai haka Lok Sabha. Kajing priang ya kani ka bill kan pensangi trai kam ya ki lai tali ki an ki bala pen trai kam haka be dai be ki nong rep. Ya kani ka dorbar telang an sapen kot no haka ar pulai tarik uno pra 2008 huai. U Secretary katnat ka koi ka khya kari India u Rajesh Bhushan ula pha da ka jing tho sha baro ki jilla ba ki Union Territory ban pendap ya ka jing ai dawai tika COVID khat khandai bat ban pen khlai ya ka jing test bat pet phira ya ki to ki ba yo ya kani ka jing pang kani ka jing tho kalami hadin balalap baladon sa uwai ujai khnyang coronavirus balakhat u Omicron u balami hakikat to kat ni kiri. Haka bayadai ba kani ka sarkar India kala thu ba kala long ka balapan khre ban pe thu janai bhai ki to ki bri ki ba wan na bari kala pan mi ru ya ki jing tha kan thop ya ka jing test ya ki to ki ba wan na bari bat kala kan tu ki jilla ba ki Union Territory ban bot perkhing bha ya ki ni ki jing tha nalor kani ka sarkar India kala banjur ba ki jilla ba ki Union Territory ki dai ban pen khlan ya ki ya ka jing test ya ki to ki ba ki suba ba ki don ki dak kishen jo ka jing pang COVID khat khandai bat ban but din thek ya ki kat kum ka shithi bala pha da ka sarkar pedeng kala kan tu ki jilla ba ki Union Territory ba ki dai ban bu thong ban yo ya ka positivity rate ka ba hapo san na ka shispa haka bala le khambur ki test khnang ban lap ya ki bapang haka por badang la ban sumar ya ki Hapdang ki khubor ki bala penting ya kapathai barok kawai namar ka jingmi sa uwai pat ujai khnang jing pang COVID khat khandai ka sarkar Meghalaya kala ong bakam da don kam e ban shep tieng namar ba kala pen khlan shu shu ya ka jing pet bnya ya kitu ki bawan na barjala kabala don lupa na du kisnam baladap ban pen shai shu shu halor ka jing pen khre ka Meghalaya u principal secretary katna ka koi ka khya jong ka jalla u Sampat Kumar ula ong ba kitu ki bawan na barjala ken ha ban nya ling ba ka jing pet bnya ka bakham perking shu shu haba ke wan rung shapo jalla ha Meghalaya la don lai phomut ki balayo thammai ya ka jing pang COVID khat khandai henin ka sngi ha ka jo ka por la don ru lai phon nyongot ki bala koi na ka ni ka jing pang hado benta ki tu ki badang don ya uni ukhyang jing pang ha ka jalla ki don lai spa iwe ngot la thu ru ba amshim la dan bala klat na ka ni ka jing pang henin ka sngi ha ka wai pat kalyang la don palat pra hajar nyo spa nyo pusaw ngot ki balayo thammai ya ka jing pang COVID khat khandai ha ka ri India ha ki al pusaw kan ta bala dep bat ha ka jo ka por la don ru palat khandai hajar south spa pra puing ngot ki bala koi na ka ni ka jing pang haka be dai bagajing ai dawai tika COVID hakari India la depan ai palat shispa arpuwai klor khandai pusaw laktali ki dos jong ka dawai tika COVID khat khandai hakari barok awai bat katung ila poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabjing nya so ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pa da ka khubor ka tin phareng haka por prashteng kane ka dai ka All India Radio Shillong